da peit na ka film hajuk. Hajuk peit. Ka long kumno? Kaba itynnad hi. Itynnad kumno? Itynnad kumno ka itynnad? Ka long story jong Rikhi ne em? Kyndoh te. Rikhi ne em ne Pohal? Rikhi kumno? Rikhi jong i comedy, i funny, funny ïa u rangbah. Shu pyrshang rikhi kumba rikhi rangbah lang ne em? Lang re. To. Ka best hi ka film. Best. Ba wat ai jingkyrshan khamtam ïa ki pynpasni ki to, khamtam ïa ki director, jingkyrshan. Dinesh no? Man, Makrot. Orang Makrot kan peit ïa ki rangbah. Ya, subang mo. Ya. Nga ïa ki YouTube channel to, ki wan mai ne. Ki sngewthuh kren shnong rangbah. Itu. Sngewthuh ne em? Sngewthuh. Sngewthuh. Iya. Itu vlog rangbah. Te phi lap kumno ka jingsneng, ka jinglap jong phi, ka jingsneng, khana. Ka jingsneng jong nga te, ka jingsneng te, ïa ki khamtam ïa ki shynrang, da ïa rangbah, to, rangbah. Shu snei ne, mo, da sa beiñ, sa leh beiñ to. Snei, beiñ ïa rangbah. Pun jong mat mo. Bad ka wer ka kyrpad ki paidbah, ki paidbah peit ka bha. Ka wan peit dei, ka wan peit dei, ka trek. Ai kyrshan lem. Te, mynta phi phai shnong ne kumno? Sa ai.